Ïaroh ïa U Trai, ka sngi ba kmen bad kaba la kyrkhu ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng U Jisu Khrist U Trai. Ka bynta ba ngin ïa peit ïa kane ka por ka long kaba hok u im da ka jingngeit. Ba ngin lah ban shem na ka shithi u Apostol Paul sha ki nong Rom ka lynnong ba nyngkong dkhot ba 17. Namar da ka la pynpaw ïa ka hok U Blei da ka jingngeit sha ka jingngeit katkumba la thoh, hynrei uta uba hok da ka jingngeit un ïoh im. U Apostol Paul pynpaw ba ka hok ka dei ka jingïoh pdiang da ka jingngeit lyngba U Jisu, ym ba u briew la don lypa, namar u briew um don ka hok ha lade. U briew u ïoh ïa ka jingisynei ïa ka jingpynim ka jong U Blei da U Jisu Khrist ha kaba la sait ba la pynkhuid da ka snam U Jisu ïa ka jingbymhok baroh. Dei hangne u kup ïa kane ka hok U Blei bad u lah ban im da ka jingngeit. Galatia lynnong ba 3 dkhot ba 11 ka ong, te yn ym ksan ïano ïano ruh da ka hukum ha khmat U Blei, ka paw shynna, naba uba hok un im da ka jingngeit. Apostol Paul u hikai bad u ong, ka jingngeit ka treikam ha u briew uba pdiang. Ym ba u ïoh hi, hynrei ka dei ka jingai U Blei. Kane ka jingngeit ba u ïoh ka don ka jingsngewskhem ïa kaei kaba u ngeit. Ka pynlong ïa u ba un ym don ka jingartatien, hynrei u nang ban shaniah ha U Blei bad ha ka ktien jong u. Namar u tip ba U Blei u lah ban leh ïa kaba u briew um lah. Shithi sha u Jakob ka lynnong ba 2 dkhot kaba 21, 22, 23 ka ong, hato ym shym la pynksan ïa u Abraham u kpa jong ngi da ka jingleh, mynba u la kñia ainguh ïa u Isak u khun jong u ha ka duwan? Me ïohi ba kata ka jingngeit ka la trei lem bad kita ki jingleh jong u, bad da kata ka jingleh la pynjanai noh ïa ka jingngeit. Te kumta la pyndep ïa kata ka jingthoh kaba ong, u Abraham u la ngeit ïa U Blei bad la ñiew ka hok ïa kata ha u, bad la khot u lok U Blei ïa u. Ngi ïohi shaphang u Abraham, haba U Blei u khot, u la kohnguh bad u la ïehnoh ïa ka ïing u kpa jong u, u la kloi ban leit da ka jingngeit, wat la um tip ne ïohi lypa ïa kata ka ri kaba kumno. Hynrei u la leit da ka jingngeit ban ïoh pdiang ïa ka ban long ka bynta. U la leh katba U Blei u la ong. U la kñia ainguh ïa u Isak da ka jingngeit ha ka duwan. Dei kane ba la pynjanai ïa ka jingngeit bad la khot ïa u u lok U Blei ïa u. Namar ka pynlong ïa u ba u leh ïa kiei kiei baroh da ka jingngeit ha U Blei. Uba hok u im da ka jingngeit ka dei kaba u briew u kloi ban pyntreikam wat la ngim lah ban ïohi da ki khmat, hynrei ka pynsngewskhem ba U Blei u don, u ïohi bad u ai nong kyrhai ha kita kiba wad ïa u. Hebru kaba 11 bad ka dkhot kaba nyngkong ka ong, te ka jingngeit ka long kata ka jingsngewskhem ïa kiei kiei kiba ngi kyrmen, kata ka jingtynjuh ïa kiei kiei kiba ngim lah ban ïohi. Kumjuh ka long ïa ka jingim jong ngi kum ki khun jong U Blei ba ngin im da ka jingngeit man ka sngi, da kaba ngi kohnguh bad ngeit ïa ki kular ka ktien U Blei ha ka jingim, ba ngi lah ban poi sha ka thong ha kaba kut ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu. To ngin duwai. Ko Pa, ngi ainguh ïa me ha ka kyrteng U Jisu. Ngi ainguh ïa me Trai da ka ktien ka jong me. Me hikai ïa ngi ko Trai ba ïeit, A Blei, ba ngin im da ka jingngeit ko Trai. Namar me ong uba hok jong nga u im da ka jingngeit. Ïarap ïa ngi hapdeng ki jingtynjuh, hapdeng ki jingeh kiba bun Trai, ba ngin ngeit ïa ki kular ki jong me, ba ngin ïaid shaphrang ko Trai ba ïeit A Blei. Bad da kaba ngi kyrmen ko Trai ba ïeit, A Blei, ba ngi lah shisha ko Pa ba ïeit ban im ko Trai ba ïeit, ko Trai ba ïeit, da ka jingngeit man ka sngi ko Trai ba ïeit, ban pyntreikam ko Pa, ban kohnguh ïa ka ktien me, ban leh ko Pa da ka jingngeit ko Pa ba ïeit, A Blei jong nga, ïa ka ktien ki kular ki jong me. Nga duwai kine baroh ko Pa ba ïeit ha ka kyrteng U Jisu. Amen.